Kaburam bat ka jingero shaw Blei unong penem unong siuspa yengi. Pangai ku Blei ru ye piwe haga kerteng ke batiang tam ke jong Trai Jesus Christ. Haga di sengiru ngin leit ban pusan haga ketien ke jong Blei. Perka jingi pusan haga di sengi kan long na ke kitab sam ke lanong ke basan punyo ke rekhot ke banyo. Ki kentien ke bong ka dohnud jonga Ka Skhem. Au Blei ke dohnud jonga Ka Skhem. Ngan ruai, oi ngan ruai ki jingero. Dungin bu ya ke jingkeli shalaga jong ke jingem hagri kesengi. Hatu ke dohnud ke jingi ke don em ya ke jing Skhem hau Trai. Unong ruai sam habu bu igni ki kentien yang Skhem ke dena ke dau bahaga dohnud ke jingu. Ka donne ke jinget ke Skhem hau Blei uba thau ke beneng ber ke kendo u Blei uba penem ber Blei uba la ban le hi baro lesie kala ban long ke besuk na ke bentaki katu kan ne ke breu ke bamdan ha pedeng ke jinge la ne ke jingele ban ong ke kentien ka dohnud jonga Ka Skhem hame Henry lesie don na pedeng jong pi yai lenti ha ke jingem ha ke ba ki don shibun ke jingi kendo ke ba penlong ye pi ba pen sngo artatien la u Blei u yo sngo ye ke jing duai ke jong pi ne em la u Blei u yo i ke jing yai lenti jong ke jing e ke ba pi yai ne em ti Henry ha ke sngi ke ba menta na pen slur ye pi compare ke jing yai lenti ke jong pi ka Bible belong ke KtienU Blei ka khot ba ka kentu yengi bangin don ya ke jing Skhem hau Blei ngimdei ban artatien ngimdei ban red ka jinget namar ka jing artatien bat ka jinget ka beret kan nom pen sobha de leleru ya Blei Henry ka jinget ka Skhem ka jing Skhem ka dohnud ha ka jing kraw ka jing start ka jing yaine ka jing iet ka jong Blei kan penlong ya Blei un shem sobha ya ka jing em ka jong pi the dena ta daw dongin ong yo Trai ha ka sengi makumbo nong ruai sam u ong iri ka kentien nga Skhem au Blei ka dohnud jonga nga Skhem hame kum taru ngin yo ong ya ka ju ka kentien in ye thu show Trai but unong ruai samu ong ni kentien ngan ruai hoi ngan ruai ke jingero namar ke jingero kabangi ai shu Blei kalong kabangi la ban ai haki arukom karukom ka bening kong ka dei ling baki kentien karukom ka baar ka dei ling baki jing ruai lada pi don ye ka jinget hapo ka dohnud ka jong pi pen pa kata ke jinget ke jong pi ling bagi kentien jong ke jingero lani ling bagi jingruai jong ke jingero ngangit Skhem ba pidang don ye ke jingruai jong ke jingero shapang ke jing kraw ke jong Blei shapang ke jing baha ke jong Blei shapang ke jing iet ke jong Blei ai bi ke kentien jong ke jingero lani ke jingruai ken yai don ha kermiang shentur ke jong abat jong pi pan ngangit Skhem bahagian ini kesengi ke bamentaru abang ikren di kentien jong ke jingero abang ikren di kentien jong ke jing aingo baringi ruai ye ki kentien jong ke jingero shau Blei kita ki kentien kita ki jing ruai ken klalong ke jing kenya ke bapedang hona khmat jong Blei pat penom la ye ke ban ruai na du ke dohnud penom la ye ke ban kren na du ke dohnud lara ke don ke jing artatien hapo dalam pidon ye ke jinget ke Skhem tapi don kami ke jing pen kia pinget bo Blei un pen kia epi pidon hapreng ke jing kedua pinget bo Blei un pendap epi pidon hapreng ke jing kelumar pinget bo Blei un ya lambet ke jing em ke jompi tapi don ye ke jinget pendon ye ke jing Skhem pada pidon ye ke jing Skhem nget Skhem Blei un ai pi ke jing ruai ke batamai hakar miang shentur ke jompi bodun bur ke kentien jong ke jing ro pat klem artatien u Blei un le eke ba kraw hagri kesengi na ke benta ke jim ke jompi ke baning kong e
Ganget Skhem pen mat ya gajing suk gajing kemen gajing lai lo ya ga download bat ke baar Blei ula ban le iki kamba bat palat ban ke ke pipan dan pi kemi lenti itu Blei on kerkhui pi ni ke sngi ringkat bat ke ni ke ktien ka ba pilap pediang ha ga download ke jong pi pen don ya gajing Ka Skhem barobor hau Blei ban kwa ban pen ken mau ni ke sngi u Blei u je pi kumba pilong amen.